Hakajingle jurib jongka senghinyo trap Integrated Territorial Organization Ribhoi District Union balalam khmat doba ban kharnayor kumu presiden beruba Kenny Nongrum kumu General Secretary rengkat berkajingnya senran lang kinong sensar senong umran parila bakentop yuba pensengany marbanyang rang bak senong beruba don kamlang kharkrang asisten rang bak senong ya kajingte jongka MCH building kabadon hakasnong umran parila lapenlong ikate kajing jurem hakakan riu teri unai wing arajar arpoar Laban kedau kendiat bakate kajingte kadai nadu kapor jong MLA barim ka umsning constituency Dr. Celestin Lingdo bat kita kinong yelam ka hitu kilapan pau baya kate kajingte dangshan kaladon kajingkwa jong Dr. Celestin ban pleno yaka hendrei ka badang sateng hadu menta menne Nakaliang kaseng berkasnong kilapan pau ba om idon jingkerman ban pleno ekate ke MCH namar kidang don shibun kijing duna laha kaliang kasurong kablas neo pelan khamtam kasurok badaimi syakijaka sa negi quarter jong kinong trei sakawai par kacing kalong hakaliang kathungkam thungjam bat kumjuru kijing bembet bembiang bat long thli hapok jong kate ke hospital Kitai kinong yelam kilapan pau balada pli de ban pli habala biang pura nadu gitiar kitar bergajing thungkam khamtam kinong trei ban kentubru ikidawai dashin bat kiwi kijing don kam basha akhman Ngi hane por ni wan hane jaka bangin wan yawan pe di kaneka hospital nakaliang jongi kesinong ban nakaliang dikine di steng te ngila ya pe bnia ba te nisiam ba nakaliang kasurok ro kampat dai kobi ba ong ban pli kata hospital kantam kita kuatar sewa nilai wat penta watang ban rung ban lek ro nimlai te hari jing mi lang jong imta kadang don sibun jing duna te ban ong ba ban pli no impat dai kobi ba kan pli no bakin pli ni kan hospital ini ai kublei doktor Siltin Lengdo baila warakat kane hakane ga sinong da burom ni ai kublei ndai kajing kwa jungi na kaliang ka sinong pan haba lamut ban pli ni kwa ba kan biang lun nadong sedong senbla pli ide ban yo no ban pendon kam nadu ide ban biang nadu i doktor ni staff ijing don kam ne hospital buat kasurok ru kate ban biang du kotar te ban pli tan pumne te kemut ban watang ban lech ki kotar empat lain te ban wan te no suro ba senero kalirit ta istom te empat i biang hi ba pli kane Ngro kumju hadin ga jing ya jurip lang dungi bat ki nungkit kam snong ne habede baka MCH halo ke jing kwa jong i doktor bom mo di MLA barim pembalap ong in yastan rumah snong ba lakwa ban pli no ekane go hospital bat kerpat ro eka sarkar ban simkhya ban pli no ekane doi hadin bang iwan jurip hangne i iba dap sibun ki jing duna hadong mo ading phai hadong phai ni i kane beding kelada pura Andre wat iki tiki kuatar kelada pura Andre ke jing hi kalong ko kasurop nang kata idon ka finishing kum ki pelau ki aero wat kalai bengi hangne dan filet temporary tengi i bun sibun ki jing duna mo ka ba ong ban pli ane ka jing kwa ndai bangi persya Andre ya matahi ka ke jing thumu jing kalong ba ya matahi umpat dan jing mut hang no ro ba ong ban pli no ya ka jing ya ka MCH hangne ko umran parila ka jing mut jing hi kalong ba kum lo yong nai rumah snong ba penbiang sa nadu ternia hadu kinong ai injek mo don tong ternia mata unong ai injek rumdon doktor rumdon tembut ka sem jing mo sem jing hi haban dei ban suman pa ki don ka oxygen plant hangne generator kladon andre ban ong tang baladon kine ban pli no yaka te kan long hi ka jing pli tang na mata ka ru sudah klem jing mutoi jong pajba te na mata ka jing mutoi hi jong pajba i ketu ya ka sarkar bahkan simkhya kala kadiai kenang bagini ki jing tei mo apo ka them riboi jongi khamtam ya ka hospital MCH kanam long ka jingdu ya kinong sok snong jong ka riboi na mata ka jing mutoi ni kerpat ka sarkar bahkan simkhya bat pen koloi habai dei bat ka jing thungkam thungjam habai dei bat ka jing don kam be ko surok habai dei bat ka lai bat ni don ka lai re hadu ta ka dikson pudyu
bat barok ki jing non kam haba ong ban pli full dress hadu snyu ru de ban stai kamut ba hang ta kamut internet king mo internet ban yo ban pli ban penun kam sebenarnya ka haga sni ba pli ban ong ban supli tanggaru sudah hi nagaliam jungi ya matahi harangkat ba gadur bar snong hi ini ya railang ini simlang bat karai bat pai ba ru ban ong ban pli hakini ki por ba lajan election kan long hi tang ga jing pli ka jing mentoy election jongno re jongno te ngin pen pau jing persya le se kampot don jing mut le se ka surkan bakan pli ya ka henry ke ga jing pen sngo jungi ka long ba ngi ken tu ba wan nom le kai ya ke ba upai ba mustanan te ban mentoy lang hi ku mangil ong ba pen bit pen biang lut nadu ki doktor hadu ki staff ki berit namar ka don ka we agreement ru rengkat ba ka dorbos nom ka balayete habide ke yo kam yo jam te hakati di agreement kat kum gai idon di saksi hangaru kat kum gaji te oi kadon gata gaji te habai de yo kam jam te kata ji kadi ga hok juki ka hok jong kane ka dorbar sno hne ka hok juki ni khna samlak sno hne namar bale ya ga jaka lai e bat kane bat kata stairu bat ki kwataru ka jika bala he ba tela kidon hok hi bagi kun samlai jong kane ka sno ba kin yo kam yo jam kat kum kata gaji te yete kular ka juki te kini ki bangi kwa ban pensngau sya ka sarkar ba sobha simkhia namata ban wanra ekane ga jing ya kane ga jaka sumar hapo kane ga them ga jungi kan long ga bamantoy lang na banta jong pai ba bom tang na banta ka jing mantoy ban pli ya ka tangkum garu sudah ka jing mantoy election jongno re jongno te kata ka jing ka jungi sya ka sarkar